kalong kemiyak handai ngot ki kun handai watang uweru omdon bala ban itu yala ujong kupatrai kat bangi dang la ban yu i kikmat bat ring mensim hang ne hasla pertai shibun ki ngiyo i bat yo sngo bat teng ru kadon kapor hadu uput batang ban pejru ngim kwa syu ban kli yala ki jong kikmat namar ka jing sempap bat ka jingmat iya ki babun ki jing lengba ka jing yu i haki social media baper kamtam haki ni kisngi namar ka jing state palat ban pensapriang lengba ka jing stat jong ka bor brio ka Phyllis M Boni kalong kawai na ki kentai bamat yakum kini ki jing sempa phaka jing em jong ka naba hadu kendai ngut kalakha ki kun handrei nabaro kita ki kendai ngut ki kun jong ka omdon bate bat itu yala ujong ukpa trai jongki nabatang syute bakal armet kila pet bat i jendat no iyaka pause kamsem lakan randin handrei kayai peteng ban psa ya kita ki kendai ngut ki kun dak kabasulit ban tambam naki jaka balabret daki para marjan tang ban im ki kun hadin baka Phyllis emboni kalayo saungut ki kun naki lok jongka handrei tang syuptip bakal armet kila pet no ka Phyllis kalarai ban ngam no shiki kam jabo bat ki kam auria badai hakatei kapur baka don hakakam dimet baklayai beteng ban armet iwei hadin iwei klem ka jingtip ya ka jing shisha lamano badai hok ukpa jong kitiki kun jonga haka jing pla jong ka Phyllis kala itu baha kapur bakadang kena lakha yaka haka jing bet jing biang kit khot met jongka handrei hakapur badang don ukpa trai jongka ulasyo ladat yaka hadu bakanda mensaujor naki benta jongka kejat hadu bakanda penlong yaka bakamla isyu banyaj kumbalong kiwei nela banong kaladon hapdeng jongka disable namar jongka jing sitom pelat jongka kejat jongka dei haka jinglong disable jongka kabala penlong yaki babun bakin kentaj ban aigam yaka hakat kaba kalej ban wat kam wat jam handrei la banong baka Phyllis kadai shisha kata kabriu kabala len lade yala ka jing em bawat hadu katai ka jing syam bat kendu jing jongka rei kam syam lai kun suet yala ki jong ki kun handrei kaya kedup banri ban sumar lengba ibor barit jongka